Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay fibaro kinigilong ki kubor bam ta kasngi. Lakpoi sya kasngi ba khadu jong ka jintap kerteng ki kertong yakun election MDC sya ka KH ADC bat JH ADC. Hakasi hil ki jintap kerteng kalong ha DC office bat ISBT Moyong bat haki district civil subdivision. Uba penjai sins UCM ka KHDC u kertong ka NPP. Ula pendep ya ka jintap kerteng ha ISBT bat yakun lang ya kilat patai kubor ban yathu ka ba udon ban ong ha kane ka kenti ba uhap yakun no nan nong thumai constituency. Uba penyat u yathu ya ki pajba nong jet na khasihi bat jante hil bakin jet ya ubriu ubala ban penpoi hakane ka election. Uban rap na ki kertong kibaya kun election lada ki job ken mau bakin klet ya ka parti shim ya kimat ka jaj benriu. Ula kentaj ba kajin persya ya kajin sensyar kan keta ya ke NPP haka election syabaro arteli ki KHADC ba JHADC. Ula kena ru ba Kim Don Kisang San Perthai hakane ke election district council kat kum kajin ong jong u kajin temu bat jin penkela ya ka 6 schedule kalong ka ba kongsan bat kin don kam banjit ya kinong mi khmat ki ban la ban budin ya kane ka kam bat ka center. Halade hi nga ya kendu jin wat la nga ya peteng ban bud ya kane ka kam kum UCM ulong. Hakawai kaliang uyathu hakane ka election MDC ki constituency badon MLA VPP kin sarem lut pensngo uba penyai 6M. Dalam pilih pila jutrai berpamar apa arsedem ke bajai ki. Lada ki paipa nong nong Nagaland, Eastern Nagaland. Ki belak don ya ka article 371. Ki dangwan ya kendu yang ni ben ong ki kwa sik schedule to ya bishar ni mafi ka jing trekam ka jing don kam let's say ka bakhambiang namata ban sensyal kadar hapo ka ri ke jongi tetang ka way hakani amendment juga jongi ru ni labu bada kumno baka para 12A kanam day bendan syu ha namar balai namar khnang ba ngin sungthu ke kata ka subject jong district council bangin sina ke ka subject jong state kani banam don juga jinge tungku ban ya don la ka jong ka jinge buram kani ro dikawe ka benta ka ba dam hapo kani ka amendment ba para 12A should be removed in respect with the concern of Makerere or the Khas Hills and Jaji Hills. Atau kan ka incumbency kan ta ya kan NPP maka dia buat ayam kini isi pemerintah kan semua ini kan gejeng ta ya parti hajing yi jonga habaidai ba ka MDC election baro hi ngam i ban don jingta nama kibriu kipai ba no shnong ki di wasuthu namar hakini ki MDC election ki MLA election ki jiet brio om ki jiet parti but ka basung tanat shishu ha district council ngim don parti ken mau bhai kan ngim don parti te ka parti ka bangi affiliate mentaru kum mangaru ngayo form A form B na ka parti NPP ngadon kam yu sembal nama habakut kani ka khubor ka bangamut ban Aisyah baro ki candidate ki bayakun but let's say on the job ru basno bha bawat nembu syai ka parti hakmat bu syai ya upai ba hakmat leave aside the party affiliation interest and
people's interest should be first. Te kata de kaba nakaliang jungi ngi kwa ban pensko, but nakaliang jungi ngi kwa ruban ban ai kan ka khubor ka bashay shabaro ki nong yakun election ki bade ki candidate but ki ban sa job ru lada de ba ki poi shakathong jong ka jing job sobha naibu ya kata kamat parti hakmat lene kanon no kanong rim parti page shwai kanong rim jong ki pai ba but jong ka 6 schedule district council satre but sabu ita ka parti schedule ka influence jong ka IT ka social media kala jur bha menta but lada pipet tang na social media ki bubun ki brio ki sha ilam bakla reso tenak pat ba ki brio ki la sha hikai but ki la start menta balai nama ki la dep mat pinpet kini ki constituency badan ki MLA VPP menta sampai baro kini kan sal remlut nama bakila mat ki brio te hakapor bampat mat te anis ki terwai ka beneng khendo sngo bala yo lut rimenta dal mat pilai ihi ngam dan kamban keren than te kadi kata tengah sngo ba ka juba nakaliang pai ba kan sadat te kinpet he ya kita ki brio bala bentre kamdeshu kapor ini banshu banshu gon ki ki ba shu he ne ashrum shaneng mau punya tang kadu na kali kali masuk kali mau mendang sang mi ke jing clear mendaru ke ibu pelong fi ba fin kenria konsensi pi hap trishtom pakai naladi banshu job suk mde banshu expect na ne ban community kata ni hap trishtom bapnya tu lada pi job biang sian tapi tikna bag NPP kan wan kabor kum bakalong menta da kajing da jingdan kini ki candidate ki babiang baki pai ba ki shania ngim artatien ba ya ka executive committee ngin yalam yang hida ka isi jogi but yaki we party ru takadang shu kentu wat nam ya kentho tan nam pin hab yatre bat ngi pin hab yatre bat ngi da ki independent da di VVP no sampai dalak poi hang tai nama umdan party umdan balak te ngi pediang subha lupa naduk bentaru tu ba kwa banwan trai namenta ka jing bha jong pai ba bat namenta ka jing mentoi jong ki pai ba mdai ban ya trai namenta ban sneu lane ban sneu dor pat ya kari ka jong tapi finte ando ki pite obni trilang laki dan ki parti ki bobu bu kendon pan katangin sai pai dala nyo vote ar pesautorik ba penyakit kita kimat ba pi kita ngepet semua sampai ba re penik election to bonteli kimat hakabaide bakan ka general election Syaka District Council jongka Khasiel Autonomous District Council kabanlong haka arkuai tarik jong ni rempang te kabaningkong shwa ngashwa ban pensngau kumne kum unong ilam jongka Confederation of Northeast Council ba mikmat nakamenta shiphautuli ki Autonomous Council hapo syate thain lamingi Northeast nasoban ong ba ai khublei kerpang nam ta ki nong elam jong kini ki Autonomous Council bapher ki baidan lang ru menta kasngi I ba basumatri de napo ide deputy CM jong ka Bodolan Territorial Council Pak Rakesh belong I chairman jong ka HPC jong ka Garo Hills Autonomous District Council nang ta I Rakesh I Abhijit Kro belong I EM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council tenang ta I Chakma Lakan di member jong ka Chakma District Council na Mizoram batru idan saiway ru na po Tripura District Council Territorial Council bayadan lang ka kani ka jing wan jongki ban senran yangi mentakasngi ka dan jimut bat ka kya jimut adu kata-kata balai namar lingba kani ka kenhun ka ba ngilai kendu nakapor syakapor mentala jan arsenam duna kathong hi kajongi baro jongki Autonomous Council hapor Northeast kathong kajongi kalong pada kumno banla ban pen urlong ya kajing wanra ya ka 125th Constitutional Amendment ha Parliament balai ngong kumta nama kani ka 125th Constitutional Amendment kalong kabadan kam hadu kata-kata namta kibabun ki Autonomous Council hapor Northeast kajing
tumu banwanra ekani ringkat kijing ajing mut kijongi baro spotli ka Thomas Council kalong banang penklan syusyu ekani ka amendment om banang pentulon banang penklan syusyu de ha kajing ya lenti kajungi ni snow ba ngila persangkat bala ni ki asnam duna but sultanat banong banyathu bawat i honorable CM jongka Bodolan Territorial Council, Honorable CM jongka Karbi Anglong Autonomous Council, i Maharaja Pradyut jongka Tripura Territorial Council, kidan hadelhi ban penbet kerpang nakamenta ban buddin ya kani kakam jongka 125 Constitutional Amendment. Kumbakalong kajingi kendu kajongi dangshen mentala kumba arpanai tam hadelhi but menteri kampo yen Union Minister jong Home Amit Shah bala ai kajing kular baya kani ka amendment jong ka 6 schedule la manwan ra no mentah kani ka dorpan mang tingka jong ka sokar India te lada la banwan ra ya kani ha kani kenti menta kan long kajing mentoi ka bakrau kan long kajing job ka bakrau namta kipat ba khamtam jongi hapo meklia bat jong babun ki state badan ika 6 schedule te namar ba hapo jong kanika 6 schedule amendment la wanra bun teli ki kendon ki banang penklan syu namta ka jungi ki ba kentup habide ka jing habide ba kanika kendo ka siap ba nang aibor syu ingi nang ta habide bat ka sensyal khadar nadu ki et ki hima du ki shnong ki tha bat ka balai nakamenta ka jing mentoi ka bakrau bangila banyo naka sarkar India lingba ka jingmang pisa tingka lingba ka taka artikel arspa prapo kaba de ka jongka finance commission te kani dikimat ki bakongsan bat kaba bakhadu pat kamat ka bakongsan ka bangikum ka Khasil Sandrabas District Council ringkat baiba PNCM ringkat baiba Tito Starwell Khan ke bangila ebodian la Islam ba ngibu kajing kerpat ika sarkar India kajing kentu bahak kani ka amendment kandon ru ya kani kajing penyar ya ka tribal areas kumbalong haduk menta hakani ka 6 schedule ka bangidon ni menta kamut hapo khasi jantia kidon ki municipal area normal municipal area tengi hakani ka amendment ni ong baro kinamdon municipal area syu kin habdut haka 6 schedule area kani kandai ka we ka jingjok ka jongi ka ba namdon syu ban yo ban su khle hangno hanoru te kata di ka jingmentoi jongi yangi kumki council hapo meglia but hapo north east la ban mentoi hakil yang bapher kat kum ka jingdon kam jongki district council leni autonomous council territorial council haka jaka jongki kata di number 1 ka baningkong ka ba arpat kum candidate jongka Khanrio Nongthmai constituency but kum sitting MDC jong Song Kham but caretaker CM pemerintah nasuban ong badang dangdon sakat tu kat ni ki kam ki ba ngide ban penbet hapo district council ka jongi te hoi langi phai ka kam thau an ki ba bun ngila persyang kat bala hai ni por ba lingkot hai kan ka term ka jongi hakini ki henrius nam ngila persyang kat bala banwara an nama balai nama ba ka bor jong ka 6 schedule ka ong ba the power of the district council and regional council to make laws haka paragraph ka balai paragraph number 3 clearly says that the power of the district council and regional council to make laws mula ai boringi ban ni ki MDC ban shnaan ki ai kita ki an ki subject lu per tu de khendiat askwa ban pentip ye ki pai ba lingba kalat pathai khobor ba kani ka jing persyang ga jongi hakani ka term menta hakini ki san rus nam kala long sha ka jing kerkhu ye ki pai ba no shnong da phai ya ka khndo ka siap ni layo e ka lan ak arhaja arkuwei lan ak nangta ngilayo ru ya ka amendment jong ka ilaka administration act 2023 kaba itu ya ka jingtrei kam jong ki seng samla hakishnong itu e ka jingtrei kam jong ki seng kenthei seng longkume hakishnong